Kaseng Nyotrap National Liberation Council HNLC kaseng kabla syak ken bean ha sorkar India nak daw jong ki kampentrium jong ka hapok kari kasi jaintia pat kabadan ha pedang kajing ekren ni sok bar ka sorkar jela bar ka sorkar pedang naga jing tip kabayo lum kan ne kaseng kalanang yo pan kekli khamtam e ha kajing bun pan kuman chupin tip na do bala seng ya ka HNLC kabadan menta hapok kajing elam jong ba Bobby Marwen kumu chairman pat ba sain kupar nong trao kumu general secretary kadai kaseng leno kabamarway na rikasi jaintia kumban chupin tip ha kabasdang ka HNLC kadai kaseng kabla juye trelang bat kiwi kaseng leno nakathan chatai lamingi kibakan thop ya ka National Socialist Council of Nagaland Isak Muiva NSCN-IM ka National Democratic Front of Bodoland NDFB ka National Liberation Front of Tripura NLFT ka United Liberation Front of Assam ULFA Independent na pedang kini ka NSCN kadai ka baju ai jing ikai kirkhot bat kumjuru banyarap be tingkah ka HNLC kadai ka seng kabla biang hakitiar pentri makipor kibalaj naba kadon ya kitiar kibashna ha China ka bakithiet na Myanmar bat jupen poi hakayo de blak ka bahab Bandarban bat hasil hek jong ka Bangladesh lengba ka jela Mizoram bat Manipur hakabai de bakani ka khubor naga jingwat bnya layo lum jingtep naga telong kubor bakaseng HNLC ka bet ka biang hi hakikam khai pateng ha Bangladesh patyamenta kalanang la ban penrung brio syakaseng ka bakilas dang ban penklan nadu snem arajar ruai tang hadien ka jingcha siat yam u general secretary barem ba Chesterfield thank you ha ka khatlai trik nailar arajar ruai katkom ka telong kubor ka HNLC yamenta ha ka jingdon brio kala keu syakumba arspa saphongot tam tana kaleng kari kasi jaintia barkini kit khot thumai kidon ha ka jingkmi jingpe jong general secretary uba sain kupar nong trao laong ru ba shiteng nakini kidai kibla dep pansha hikai hakibobon ki jaka kibaha Bangladesh baru shabar kategori pada kani la pendap haswa bak HNLC kan pha ya ka kenhon ka badan hapok ka jingilam vice chairman uba man balang jerwa syaka jela Meghalaya nak benta ban ekran yesuk ka baki shong kisa menta ha ka IB jong ka MESEB ha umyam katkum ka jingdan jingken hapok ka sorkar ka HNLC ka don kumbasan pesan ngot kidkhot kata hadu usnam arjar chpo kata laisnem hadien ka jingwan pendam wat jong chairman barim ka HNLC badan menta ha along uba Julius Darphang haswa bak HNLC kan wan chaka jing ekran yesuk bar haswa ba uba Chesterfield unsha siat yam lala banlum kubor bak HNLC kala dep ban pen i ki kampentrium jongka hakaleng kari kasi jaintia kenthop ka jinglej bu ai di bom haga chaka sa ki pulit hakleriat bar kumjo halai tili ki jaka nong ba shlong artli ki de gabla bthei kawai halai mkra bat skoi pat akhan dailat bat ka baklem bthei pat ka dei apok office te kam jongka seng National People's Party kabadon halashmer